Kajinang jing start kalong ka ba koridor ha kajing imbriu. Lengba kajinang jing start ubriu ula ban im hasla perthei ban roi ban par bat ban tengshan ru ha ki babun kiliang. Ubriu ubanang ba start parabor umkut tangha kajing start shimet. Hendrei usamru yaka shaki weipat. Kane gila ban sakhi na wei unoi kai school ubala pau bha ha kajilla ubabu bisharlang pengrop ubala pendep yaka kerdan pule masters ha ka subject political science B.Ed bat ubadang penkreru yaka PhD. Ula triru kumunoi kai high school ba pher kipa kantop yaka St. Michael's Higher Secondary School Umsning Riboy District, 12 Hi Meadow Tyrannus Higher Secondary School Peck District Nagaland, St. Anthony's Higher Secondary School Shillong, Sacred Heart Higher Secondary School Lamersiang East Giant Hills District, Montfort School Bhakti Waka District Nagaland, bat ubala yoro yaki kusnam ba pher kipa kantop yaka Bharat Shiksha Ratan Award Arajar Arpusau, District Level Teachers Award Naga Department juga School Education Government of Nagaland Arajar Arpusan, Indira Gandhi Priyadarshini Award haka Best Indian Educationist Award Arjar Khandriu, State Level Teachers Award Naga Department juga School Education Government of Nagaland Arjar Khandriu, bat kamai seprang Meritorious Award Arjar Arpo Naga Khasi Students Union. Aling ini sengap yaki semua perkhat banyak keren bat ubabu. Ka professional experience nga kumnahi kai ka standards nam Arjar nyau. Ako bangat raya po Nagaland apo away ka school at bagi ang Montfort School Bhakti. Hadirang tapat nga triru ha ki katugan ni tali ki school apo kajala jungi. Patadus nam ahaja kat do aja kat nyo nga tri kumu principal apo ka 12 Hi Meadow Tyrannus Higher Secondary School for Sero Peck District apo Nagaland. Naduus na mahaja kanyo hadir mga mi na po Nagaland na pangawan pahibang siya kajala nga tray kumunoy kay hado menta po si Michael Higher Secondary School Umsning. Ka cingpuli nga dang le ya ka PhD menta pat nga pendep ya ka master ha political science pat kunju ya ka B.Ed. Pat hapangi kranish pang achievement ka mga yo kadai ha ka por pangadang tray kum principal Nagaland. Nga join po Nagaland House nam ahaja kat pat hadin asnam mga tray po Nagaland House nam ahaja kat saw nga layo ya ka District Teachers Award nang ta haus nam hauju yus nam nga layo ru ya ka Bharat Shiksha Ratan Award ti nang tahos nam ahajakat san ngayo ya ka Indira Gandhi Priyadarshini Award nang tahos nam ahaja khandriyo ngayo ya ka Best Indian Educationist Award para ujus nam ka tahos nam ahaja khandriyo ngayo yang ya ka State Level Teachers Award na po katangat puliputhi jang ka Sarkar Nagaland ka ji pair ka philap ya ka rukom penya i school siya po Nagaland bat siya po Meghalaya kadan ka ji pair sibon haba ngia pet ya kalau kom penjahit di sekolah ni apa Meghalaya pada po Nagaland ngin lamba apo Nagaland kam tam ki principal kun kam sibon nama ki bon ki kam ki ba nyapan pendem nado pastam chung stem ado pokut chung stem ngimdon pol pan syong namal ba po Nagaland ki board ya kani ke system ka ba ki khot ka CCE ka continuous comprehensive evaluation but ki don ru ki kot kisla ki ba ngihap bandam pendep ha pastang chung stem pada pokut chung stem kacing fair ka bangalap kolong hado kata-kata namal ba nong no ke syllabus po Nagaland ba ke syllabus po gajala chung ke fair hado kata-kata hake bangim na syu ban ujol but karukom ba ka board kale ek assessment ro ka fair hado kata-kata kai ka ba ngasyam kolong ba hapo Nagaland ka assessment juki kolong na kabenta all round development jong khana school kidan ki scholastic area kidan ki post scholastic area kidan ki co-curricular activities but ka ba itanat bahaya kom penjahit jong ka Nagaland board kolong ba kumbang ong ba ki board ya kata ka continuous comprehensive evaluation kadang kawai kam booklet ka bagi khot kam PCR ka Pupils Cumulative Record madya kata ka Pupils Cumulative Record u kena u hab ban penen kam ya kata nadu class 1 hadu class 12
But ka first entry hakabangi pendrong ya ke kerteng jong khna laning ke bangi ong kita ke particulars ke dia po class 1. Nado class 1 ni pendrong ya particulars jong khna but baro ki performance jong khna nado class 1 hado class 12 ke dia bi tang ka ju booklet. But kani ke rap shibon ya ki ba penjait school ban pek yo khna namal bun sin pitep ha ga jinglong jong khna school dan house number khna school le bha don ba house number khna school le bha. But kata kay rap ya ke school ban pek ba house number ta khna le bha. Shibo la da menta utu khna usim TC na ka school ka bau puli. Uhapan ra ya ke tu ka PCR ni ke bangi ong ka pupils cumulative record. Sya kata ka school ka bau le ban join thamai. But nadong syadong kum ka TC bat kiwi bat ki kot ki ba yadei bat ka jinglong school jong khna kata ka school bat thamai ka dan be po PCR. But dei tang kata habangi pe ya ka syllabus jong ka Nagaland board ngin lap pa ka Nagaland board ka board ya ka cool syllabus kam tam hai class 11 class 12 ka syllabus jong ki kaya sergium bat ka syllabus jong ka NCERT but tambah ki penmi para po ka Nagaland edition sanang tapat kum ki activities ki kam ki bangile apo school ngihap ban summit siya board ka ke bangile apo school nang ta ya kanu karai baka school managing committee ka sim ngihap ban summit siya po school nang ta kadon kawai ka form ka bang ngihap ban pandam license system ha ka ba ngikum ki nong hikai dan ikum principal ngihap ban pay bha ba ka form hadu kanu ngila la ban pendep syllabus hadin saubanai saka ka balang sa kai pel shibon ha bangi pet ya kalu kom penyai school po Nagaland ba po Meghalaya ki jingruna trai ki ba po Meghalaya ba phila ban ai jingmut khnang ba ka jalla jungri kan kiu ha ba ule puthi kabanung kong hi kabangala ban ong ya ka jingruna po ka jalla Meghalaya jungi abang ipet ya kor kom tri kam jong kabot ngila ban ong bakadam ke jingruna kabot. Let's say ke jingruna kabot ke dei ba kabot kam yo ban long like do dan ya autonomous kamang yo ang kitin pareng. Apo Nagaland board kabot kalong autonomous. Kachalman jong kabot kadei ke ban apo board hi umdei ke ba syutong da ka sarkar. Henry apo Meghalaya board pan ngin lam ba ki executive chairman ki dei ki beliau ki batung dak sarkar. Let's say kala mende ki IAS ni ki IFS tambal ladang ipit peni apat nginlap ba ki IAS pat ki IFS among mga penyi ki beliau ki start ki beliau start jong ka jala jong ki start rakhat jong ka jala jong Henry kim dei pat ki beliau na po kabot kim syam snowtho ya ki jinge ka pa kabot kai kando naman kum ki nominated executive chairman kila bandan pa kabot chisnam asnam laisnam kum gajing ipit jong sarkar Henry ladadai ba ulani ka chalman ka dei bena pa bot nga tharai ka kam ka ba uchalman kum ukhli du jong ka bot lani executive chairman ni ka executive chairman kum ulani khli du jong ka bot kila pan bhai ka bot hadu kata but ka ba alpat ka ba nga lap opo ka jalla jongi ka long ba ka syllabus ka bang bot kadai ka syllabus ka bam dan JDA bet ka NCERT Hindi ban sungu ya kasokal ba menta uslam kasokal kal ai ka thamai na ka benda ki khna class 1 hadu class 10 ka badun JDA bat ka syllabus jong ka NCERT hindi bang ipet pat ja ka syllabus jong ka class 12 arts kam tam mga sim class po class 12 arts sa subject political science kan nap ba ka syllabus ka ba ngi pot po ka jala jong ka phel ba bat ka syllabus jong ka NCERT ni ka phel ba bat ka syllabus jong kiwi bat ki bot jong ka dong lambing hi jong phi kam no hikai ke ei ba POE phanga CUET no hat ke ke jing mentoy ba ke ke jing du jing mentoy na ka banta ke samla ki ka hagne exam CUET habangi crunch pangane ka common university entrance test ngin lappa kani ka CUET kham tam po ka jala jung kam dan chiman toy e ki khna jung kadaw ko long ba ka banung kong ko long ba ka
examination center jong ka CUET nama ba kumbolong po jala jungi ki damduna kita ki center ban penlong ini ke exam bon na ki khna ki hap mali tho exam shaba bat ka piti pi ba ke jala ka jungi kam de ke jala ka paluspa ka de ke jala ka padu haki babun na ki khna jungi ki khna school jungi ki wan na ki kesam ka padu let's say ki kwa ban tho ke exam bat ba ki perkhat pat ya ka lut kesep hakaba ki hab ban pelut ka balik bawan ban tho ke exam jungi let's say kata kala ban penduk jingkan men yaki lane kala ban khanglat yaki ban tho ya ka CUET ngan ong ba ka CUET kam de ka ba ai chiman toy yaki khna kadau kolong babun ni ki khna puli po ka chala ka jungi ki wan na ka kesam ka padu bat ka weiru ka syllabus jong ka CUET kam dan jiri bat ka syllabus ka ba ni don na po ka chala ka jungi te kani let's say kala ban penlong yu khna ban shamjing wat ban pass ya ka CUET hoy da po CUET umdan kita ki qualifying marks ni qualifying points ni ki don pat ki points ki ba ki khna ka ban yo khnang balong qualify ani khnang ba ken yo ban join pat hakinu kinu college ki ba ki kwa ban puli hadin ki la de ya ka class 12 but kuma pitip hi ba ka CUET ka exams ken penlong hau panai ba san but kumbalong menta ki khna jungi ken skot exam ha ka teu ba khadu jong panai balai but ki don po tang si banai ban pen kre ya ka exam ba jong ki na ka benta ka CUET na lo ba ka syllabus kam dan chi dei AA bat ka CUET menta ki hab ban pet ya ka syllabus ki hab ban wat ki kot ban puli ban pen kre li na ka benta ka CUET te habang ipet ya kini ke baro ngila ban ong ba ka CUET hina ka benta ki khna jong ka jala me khala yang achmi kam tadi ka ba ai chi man toy ki hemrei ka ba pen shifting ban ban ki ka ba pelang am sim ban ki mat ka ban pendu chicken man ban kentang e wai ngakwa ban ai ka jing khuble ye baro ki ba chukal sha dengan ka por se ko por kham tam ngakwa ban ai ka jing songo ya imi i pa i bol ra kam dan ju ani ka pathai ya ki ba ing asam ya ki palok prajor ke bai chudon benta ke chim ke chonga tangalong kumbangalong kami kede na kadaw ke chongki pat kum tham kede na kadaw ke chong ku chong ble pat ke i ke bang kwa ban ong ya ki pat ba la ni na school ki ba pe ya kene ka jingran jonga kalong ba ha ke chingim jongi ki breu kum don ke i ke bala ban khanglat ingi ban long ubreu ba chok ni balong ke pecong henry ke ke ba ni dei ban le kalong ban ngits kamiladi ban 3 sitom bat ban 3 minot namal bahaba ni 3 sitom bat ni 3 minot ngila ban poi syak ta thong ka bangidan bat kham tam kaliang jong ka puli puthi ke ba ngakwa banong ba ka public ja ka sarkar jong ka chala ka joni ba tada long bakin perkhat sani bha kumno ban pen khlan ya ka rukom tri kam chakabut khanang ba ka chingman toy kan long ya ka chalahi bolok kawi kham tam ya ki khna school ki bak pulia po jong ka mikhalia bo Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center